khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki samla na Nongmynsong ki la lap ïa ka skuti kaba la buh sha saiñum hadien jong ki ïing ba shna ïa ki baduk kaba kham kynjah. Kine ki samla ki la lap ïa kane ka skuti mynta ka sngi ha ka por 8 baje mynstep, hadien ba ki la ïohi ha ka khubor ba la pyllait ha YouTube u Nongsaiñ Hima ha ka janmiet jong ka 16 tarik mynta u bnai ba shah tuh ka skuti na Golf Link Mawpun. Kane ka skuti kaba don ïa u ML 05Y6606 ka la shah tuh na phyllaw ïing ha Golf Link Mawpun ha ka por 1 baje shiteng synñia jong ka 16 tarik mynta u bnai. Haba kine ki samla ki la ïohi ïa kane ka skuti, ki la call beit ïa u number ba la ai ha u Nongsaiñ Hima, bad u trai u la leit shimti, hynrei mynta ka dang don ha kti ki pulit namar la dep ai ejahar. Ban tip kham bniah la ïoh ban ïakren bad u trai jong kane ka skuti lyngba ka phone. Hello, Bah. Oi, hello. Te kato ka skuti ba phi ai news mynta ba kynjah, te lyngngoh la ïoh ne nang? Oh, ngi la ïoh ïa ka skuti. Naduh ba phi pyllait phi ha ka news mynta ha social media. Te ki la ïa ïohi ki paidbah, ne ïohi ki briew kiba sah shatai sha Nongmynsong. Te ki ïohi ïa ka skuti te ki sa ïa phone ïa nga mynne mynstep. Te ki ïohi ruh ïa ka news ba ha social media ki ïohi mynne mynstep hi. Ha Nongsaiñ Hima kan ba mih mynne. Ki ïohi mynne. Ha Nongsaiñ, ha u Nongsaiñ Hima ki ïohi mynne mynstep. Te ïa katu ka skuti ruh ki la lap hangtai ha Nongmynsong, hangtai ha housing Nongmynsong. Te ki la buh ruh ha ka jaka kaba ym don ba shong briew hi re, ki don ki ïing jah shatu, ar tylli lai tylli shatu, te ki buh shata ha saiñum. Te kita ki briew don bok ba ki nongïasah ki tu khynnah samla, i khynnah dong shatai ki ïohi kan ki pyntip na ïa nga mynne mynstep. Te ngi leit peit na wut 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 kan, ngi leit peit ba ka dei sha kan skuti jong ngi pat. Te ka long kaei ka jingjop. Leng ba ka social media ruh ka ïarap shibun ba lada don kino kino ki briew kiba ïa jah kumne kumtai, nga shu ai jingmut ba kin pyntip lyngba ka social media ruh kaba ïarap ba kin lap kloi ïa kaba ki jah kan. Hooid. Te shu batai lem ïa ngi katno baje mynne mynstep ki lap ba ki phone ïa phi? Mynne mynstep ki phone ïa nga kumto 8 duna ei ei. Te ki phone ïa nga 8 duna ki shu ong ba, oh Bah, ngi la lap ïa ka skuti jong phi, ka don shane sha housing Nongmynsong. Te ki ong sa wan shim noh, ngi ruh ngi dang don ngi hangne, ka skuti ngin ap ma ngi. Te ngi nang tang shu tip nangta ngi la leit wut wut beit. Ngi leit shim ïa ka skuti kan. Kata skuti phi lap ma phi ki pynkhiah ne ki pynïeng? Em, ki pynïeng beit ha u stand, tang ba ka skuti te ïa u lock jong tu skuti ki la pynkdiah, kam long shuh re u lock jong skuti. Ban start shabi ruh ym long shuh, bad wire ei ei imat ki la law ne kumno ne, tang ba da start ruh ym lah shuh. Te shu batai khyndiat long ka jah kumno skuti na ïing jong phi, ka dei mynshwa. Hooid, ka jah mynta ka miet 15 tarik. 15 tarik, hooid. Hooid, ka jah mynmiet 15 tarik, te ka jah por 1 baje tam ei kumto, ne 1 baje shiteng ne por 2 baje. Te na haei phi sah, jong? Shane sha Golf Link Mawpun shane. Hooid. Te ka jah mynta nangta kan naba ïa bun te kiba ïa buh lang nangta hajuh. Tang ba tip u ïoh shim tang skuti jong ngi pat. Te mynta ka phi ai FIR bad phi wan ai news na ngi. Hooid, hadien ba la dep ai FIR te nga sa leit, nga sa kynmaw kan ba ki don kita ki paralok ki ong balei phim ai ha news ne ha social media kan. Te kynmaw ïa phi kan, nga sa phone ïa phi, te nga sa kyrpad ïa phi ban pyllait lem ha social media. Tang shu pyllait ha social media, mynnin mynmiet phi pyllait trai. Hooid, mynnin miet. Te ka mut mynne mynstep ba ki leh phone. Ka mut kito ki samla kiba lap ka mut ki la peit news kan. Hooid. Ki shu beit sa lap ïa kito. Sa lap number phone jong phi. Hooid. Ka dei ba kito ki samla kiba don shatai sha jan housing lane kiba sah shatai. Hooid. Sa kan ki ïohi ïa ka news kan ki sa ïa pyntip ter ter. Ter la pyntip mynta ki phone ïa nga kan. Te katno baje phi leit shim mynne? Mynne tang kumto hi ngi la leit shim, ngi la poi shatai 8 shiteng ei. Kan la dep nangto ki sa wan ki na ka police department nangtai na pdeng Nongmynsong ruh ki sa wan peit lang kan. Te hadien nangto pat ki sa rah noh ïa ka skuti jong ngi. Te haduh mynta ruh ngim pat don re ha kti ki jong ngi, ki dang rah beit hangtei ha Polo, hangtei Beat House, Lamali hangtei. Lamali ma. Hooid, ba kin pynbiang kita ki kot ki sla namar ba ngi la dep ai da ka FIR te mo. Hooid. Te ma ka dang long kata scooty da pha shna ne? Dang long ka, imat ka shu duh hi tang to u lok phi ki la shu pynkdiah jubor te. Bad ki pyndukut noh i wire ne. Ki sa shu ïaleh kumno tip ki nangtuh, tip ki ban ong ki nangtuh kumne kumtai te ym dei re, ki ba la expert hi. Katu jaka phi poi mynne ka long kynjah ne, phi ym don briew, ym don ïing ma, ym don ba sah ma? Hooid, ka long kam sha kyrpong ïing. Hooid. Tang ba long kynjah hi kita ki jaka kan. Hooid. Te khublei shibun ïa kata ka khubor jong phi ba phi la ïoh biang ïa ka scooty. Ta, hooid, khublei ma phi ruh. Te ka jingkyntu ba lada don mano mano kiba jah kumba ngi mat ngi. Nga kyntu hi kawei ka social media kaban pynlap kloi kan. Hooid. Lada ki kynmaw ban phah wad lem lyngba ka social media. Hooid. Tang kata hi, khublei shibun ïa phi ki nongsan. Hooid. Mo phi ba ai ka news ba ka jingdon ka jong phi ban lah ban ïarap lem ka dei hi ka long ka dei ka jingïarap kaba khraw hi ïa ngi paidbah. Hooid. Khublei shibun ma. Ta, khublei shibun.